Kublai api baru kiparlok bat kipai ba ki baju page ya ki video akan neka channel. Kumba pila yu akan neka video baru ngitip bat ngi itu ya iba reform marwen iba ju sentenat ban ya lekai bat ki kena bat iju ai mensiam ya ki kena bat iju ai ru kino ki jingpen kemen lane kino ki give ki bakir pang ya ki kena. Henry ka ngakwa ban ong akan neka video ba iba reform marwen nyim ju ya kano ka video lane kano ka kam ka ba ile ka bom day Henry dang buon pat ki pai ba kasi jongi ki ba kentho bat ki ba pernyam ru ya ban penyap lane ban pen mensaw abang yu ya kum kini ki brio ki baju melian ban kentho ya ki brio ki bale kampha ngisngol ran ba ka ri jongi ka don kum kita ki jai brio don bok bang yu kum ini iba bah mensiam im jule wala ki brio ki bernyam ki bersit ye hangne phila ban yu wala iba reformer wen ile ki kam ki babha Henry unu brio ba ai kerteng roki mobyong ula ai kum kine ki komen daka ba bernyam ye iba reform unu brio om tang sien ba bernyam ye iba reform Henry ula bernyam ru arsin ye iba reform phila ban yu hangne haka video iba reform ila yo ban pun ye ini brio iba kentho bat iba bernyam ye hangne phila ban sngap ya ka jingkren jongki Sampai mamu yang gitu bang komen. Tahu bro, nggak syukur pat juri fi ba fin melinsu kan jenis kemarin mah. Hoita. Hadian by ba reform ila map yok tu brio bat ila post ya ka video apa ka Facebook jong bat dang don pat sa uwe ubak wan ban komen hakane hi ka video ka ba une uwe brio uwan ban pan map dahang ne phila ban bai ya ka kerteng jong une brio uba ai lamare nan nila ban tip ba une brio udai uba susna fake account Henry ngakwa ban ong ya piparlok hapo Facebook lane hakano ka platform lada Facebook private lane pi I fake account ru ka information jong pi ngila ban page lada ngi ai haka FIR ngakwa ban ong ya pi ba lada kiwei kila ban kiu pi phimla ban kiu wat jutan jupor ki bakin hiar sepo Henry tokin tiu ki bakin kiu kham hajrong lada ngi ngimla ngimdei ban keno ya kiwei Henry kata ka bangi ngimla kadei ka jingle ka jongi he kublai shibun kublai shijar ngu pilap pe ya kan ka video adu ka bakut